kubor nakaslem jong unongsan hima. Tinggi kini kisngi kalami kubor ba ki MLA Kongres ki aji kersan ka sarkar MBA. Tina keleng jupi ka HSPDP kayo jeng tip ne pil sekum no habor jingwan telang sa Kongres. Habai dai baka dengan jengwan telang jong ka parti Kongres baru dia MLA Kongres perasan pun. Te nak kadang jong ni ke parti te kam dan jeng TBA. Kesulong ba ka jeng terwa kawan hina ke Kongres. Te kan ni baka syong ba de hau chairman jong MDA bodong ru chief minister bo on le ek badon kam. Supet kumno na maria ka sarkar la elam na ka parti NPP. Marngi de tang arngut ki MLA ban gidon ro ka RDA. Te nak kadang RDA masrai kam dan jeng TBA ki wai ro. Ba ye kan ni ka syong jeng start jong bu chief minister jong ka jala jong ni konrat sama. Long u konrat u klub TBA kam kunjuk tin habor. Kam kata te kam de hiru kam rambau si em ba kidon gino ki bawan ban pentarwa. Kam de hiru ban ong pan tip sua. Te ka syong ba de hau ke sta jong u kumno ban handle be de ban penya ya government. Te pisu thu hi bangi ke de ka coalition government. Te kat dangwan bon hi ki kwa wadam ka TMC rong trai wad ki tarwa te kila ban periang ru mo. Nomor ka de kam ram jong si em ban num dan su ki liang persya ya jeng kam jong u ke. Kapan pa bom u tibet ke. Kumda don kam ban konsol te ka syong jeng sta jong u kum u chief minister. Ngi try yo la bon part ki MLA yo la sela sai yo kam biang syuk kam skim chapi ki MLA ba ni pa. Pi menta ka di ka kelas. Te kini ki bawan ru plik syuri tekan ka skerteng jong skim hendai kam dei kumta. Hendai kala bandon ka wei ke de ki wei ba de ki diplomasi jong gitu ki MLA ban chu ong ban le join ban chu match no rong ka so le ran. Te hendai ban ong hi ba ka dei ka ta kam ban thap skim tang so kam de jemut chu pi. Naman niyo sangsan stang kawi ka skim ban dayo sangsan mentaro ngimla ban patrika mentaro news nam. Ab etu sunam asar fly din ka election. Pidan em ka jingma la dala bon part ki nong ki MLA ki bon kersan ni sarkar yo. Ka ki man sa sarkar jumpi kadan em ka jingma. Pi to teng habangi pai ka ni ka bantang akan mau tu ki por. Ka ba ke per ka state government bat ka district council mo. District council te ki bon tan kala ban kata ru hiau tu no yalam badan ni. Ada ka state government kladon ngani ka ten schedule te kele klumaru klam dayo ya ka party decision CLP leader ne ki tu ki ei bar khoi ki namla ra ban chuki klumar kam da ran jima than ni ni Te kenyak ni ko ban kan pi nomor ba kini ki ba rong menta saka MDA ngiyo jentip ba kindon kata kan ngot ki ban ya so sendan ro ba ke NPP ba uwe ro ban UDP te try ke ke jing UDP pi ka long kum ni mo Haji sate ngide ban don lang hi ka tim ka banyale de da ka klan chiliang ba de ka kam da itanat ka jingale election or jar fly to ka ngide ban don ki opposition ki ba klan mar ka election ro ka songsit ke te da ka long kum ni te kum balong manta te ka kum ba kalong te ka long aparhan hi ka NPP kum ba ngi kran ya ka e ka balong manta re ka politics kala ban chen pi ha ka no ko por ka ba ngi ngim poi pakatsu ba kan ja da kum bai kala bandon bade kino ki isu ki ba khamlong bha kham tam ngi man taru kadon ni border issue pi kini issue kalong ka hot issue bani kala bakla ka decision hangni ru kala ban mi phi da kimi kum gini ki ke berkhot kan don bade ka jingkala biang pi kum gini ki tam motor ki tu kala pan mi kum tu ki berkhot hadum ta kam ya chi tam ngi ton kam kin ban pet ban riluk piang ni ki issue ba la kalong nem ka balong genuine tela sai ngi issue kemen sui i ka e ka bi la ya te rong ka issue ba kadang bon kani ka e berkhot te nga sotu ba kani ka por na kaliang ka sarkar kadi ban pej ba ban sim decision da ka badai khanang ba kadi ka sarkar MDA ka patnar kan man biang ban sansa biang sa kadi ka tem ban ni te kediat nomor ba ngi ko Kongres ta kan bi ajiro na kan yangut menta la pet ka arngot menta sangot ro kila ni bakin sami no baro te ke jing kun election ada fly tolong kum no rai punya kun hi persen lum na pintan kum no pi long habang ye kini menta long baki Kongres te sin bam don chu no yalam hi po central te ka ki bakin chu ya don ka party te handai ki jing kun mate hang ni ban ong seng rulum ro ban la ban kini no ya bosan char ba yalam government lada kam don ki jing terilang ha ka ju ka alliance kalong ka ba ban kini ya ka bosan char na kani ka party ka ba yalam menta ya sarkar pingi don kam na ka UDP ka HSPDP ka PDF bat baro kindon ka alliance ka ba klan te ka don ka chance kai namar coalition kila ban skiway ba ki party ki ban long kita ki wrong share ban form your government
dan dari kumbakalong mantating kam kalong ka bae ban dai ngaya la kajong da ka HSPDP kaya la kajong i ba da ka UDP ro yung ngaya la kajong PDF ro la kajong te ban ong ban yo yalam da kawai ka sarkar ka sim ka dika klip mat ka ba don manta Ngiyo jeng tiap giong baka UDP kuat ban sansar hino ajar pulai kuat ban penyang kertong ban ki konsumsi telah hadu menta kalan aku jing ka UDP ka teruan baka kentrelang biang ke SPDP harun senam ajar pulai kuma pitelang ajar pula oi am long ha kajing isa na ka kajong kum ka party HSPDP ni sngode ban klan suaya ka RDA bat kini ka RDA jong ikam dai ban kut tang bat ka HSPDP ba ka UDP kade ban kner ban penyar susu ya kini giwei bat ki party ki ba sultanat ban ha kani ka regional force te handai da kini ki panrit no ek thap niang kin yang no tangdal de kamot ki kin namla ar ban yalam itu ipi kamla wat ko no UDP manta gin ong bangi ga dik option ka ba kilakwa kin ai no saksang zulum handai ka number ka namyo fi te manta na kini ki badon manta ru ka ngot ki banwan phai biang te ki ba thamai ka ngot kin wan kin job hi tolong haka political party ne haka government ne haka election general election ke fair bat ka by election te ka by election menin tu ngi ram tu na du by election po sila by election po ranikor ka by election po mauflang te ke fair hari ngi election general election kam laksu kum tu bat fi te manta gini gila bansim gabu no kandiat ba kila job kini ki light li ki by election ki i ba ki ba chania ya kani hari kam na dai than tang nam ta ka party UDP i pedro ba ka ka party be don lang sarkar te bai i begini ki kam ba ka sarkar ka trei haka coalition ki be don lang ka biang te kumot kim don option ban le NPP kim le ki le no sa ka UDP ka ka second option kalong hi ka ju ba sarkar hanrei ben ong man parkhat hi ban le tamar wei i long nya kran no nang ne na ri khasi jongi ki don live phone riu tuli kisit te na gini kat nongut kin job kum ki kertong gamali te kum bakalong mantaru agro helsmen kila persang tu nam ta kan ka MDC hanrei kila kam gumbas prasiet ni kam menyelam hi ya ka isi po GHDC hanrei nalanya belong jiro i ka bamla hi benong te ngarung ong gum ta kan ya kan tulang ban penyar ya kan ka regional force kumno ban include ban kan thop lang ikini barok khon hapo ka chetri jong ka sangrulum te hangta ngila ban pen ke ke bawan nang ta te kindon sekiwe be ki party ki mon support te ki mot kila banyalam te hanrei banong tang da ka sangrulum hi kadang ta